Kani kadai ke Patisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan rasyapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Kajing sang samlah New Presbytery Shillong. Kabakdop ya ka Nongstoin Presbytery, Rembrai, Rilengam, Nongklau, Nong Pendeng, Tanghor, bat ka Sao Presbytery. Haka arp santerik mentau naiweng arhajakat pra. Kalapun kotno ya ka jerake ya ka jingdap arpusan snam ne ka Jubilee rupa ha ka jelang ka balalong ha Community Hall jong ka Snong Mission Compound Shillong. Ha ka ni ka singi lawan bat pencengan ya ka ni ka jerake de kirang ba kilong keme bat kisamla ki bawan mi khmat na baro anyo tuli ki Presbytery ki badai ki khot ki bapule bat batre bakta ha ka ni ka nomba Shillong. Bat kiwe ki para banget ki banasabar jong kini ki New Presbytery ki bajuan pencengan ya ka jingsang samla na kapor sa kapor. Kalong ka jingkemen ka bakrawe ha ka nge ni don rekat bat kini jing seng samlai ngai la ding so kemen sipun ba long kumwe ni kino ai pu ya por mar yo i na du kini kinong kit kam ha du ki prasamla baro ya ka jing long ka joki ka jing kit khia ka jing kongu ba de ka jing trelang ka ba don ki kam don kino ka jing e ki ai tilut met ban mesin bat por bat jing don jing emru ki ai tilut marta so kemen sipun hak mengi dona ke grup ke bakum kene bat khamta mi khon samla ki ba pan pa ke jing kong ke joki ke jing trailang ba de ke jing nos nyang lem nam ta ki kam ki ba bha ba ni don sipun ki program man stem po stem kum ke refreshers service ta ki jing sangalam na ta musical evening ki pon kwe pat ba ki jing nur ki ba pun bhanamar filati menta ada tangki sound system kat nuwi jinglut lada dikorit malu-mala kat nuwi jinglut dan agak pon ni so kemen sipun berpau ji so kemen uli kijinga ais nu hajo fi lada galong ba kendian e mabon ring next kem ba galong ba bon ngi ba ila duai ba kana roi kat panang bu apply mat kana roi kana ba ila panang penon kamiki ba next kem ba play na ko kui ji sing sama ka jongiru dan tabang ni page kini ka team ka jongi tu be syafram syafsyak adat la ni ka thom balai bang ibu kum kani ba su lukon ta don lai ki bentang hagene por ban kena preng jongi kini ba namar balai namar ba sibo nang ngim tip shadow milai let's see solungo namar sibo nang ngim tip shadow milai at kita kalon ka ba ka point ka ban kome ka ba bu namar sisin padang ton sisong patwan sini silo ya kendu iwe long kami ngi setit in namar ngida tong mi sat tong aklik wi teri ya kendu ie lenti ati pagwan tong natai ke hing idon hande ila poisa the tengok ai klik ai seno ta ikendit ong are la palat hing le jong dia ciai palat hing le jong balai namar ki jimut je perkhat ya ai ki pois ai marta ngintip sanu ngilai wat ying le jor teng klen bat we brave le chi jinga thor mar ba jingun kam jung la slem lu pa ne ying khasan minute le jinga thor long si biji dang stang kre sibit maria mi ne ying mar ke tak siong pen ha da speak you prap ho knai po le chi jinga thor ta driver pen ha you wait you ta spang steng ta kuli phimut le che te kuli om mulle che tho ang ta ngi la tam la ar phomer ke tu ga phimut le tam ta hab le phai biang marta teng ngim tip wala da ni perkhat ngim tip senu ni le ha chi em jongi ban marta don bun sipun na preng jongi kham ta wi ku khon samla phim tip sei bidang le ke ching em ke jong firu marta hapan perkhat ya hapan ipnya ya hapan pekha senu bangi thumu ban le haga jing em ke jongi try to Jesus Christ te la tip ya ka por ke jongi senu bon le mar ong ning la thau pe e ka khmat ban le Jerusalem ban marta le Jerusalem ba Paul de breva don ka ta mission ke chim jongi breu ba don bat ke mission breu ba don bat ke goal ke jongulan ke mission ke jongu kolong yanga
ban yala ya ka gospel se ka perthai baro pale se ka ne bangi ong ya ka thong ni la ban ong ka gul ni tip baro ka gul ka long ka thong ka bangi ni la bu ka thong ka bangi ni dei ban lek ban poi la ni ka gul hakimadan football vi ka gul siapa khadu ba siapa khadu kini ki bayale artim ki dei ban tap se ka gul ka bayan persa kata ka dei ka gul Padre don sipun na preng jengi ki bang ngintip sanu nilai ka jikim ka jongi. Dai ma ta tengi yai ba kla. Ta tengi yai ye gelenti ka ba ngintip ka ba bhan ka ba sneu ne. Balai ba sipun ki pon si jing jot mar ba ki kimtip. Kai gelenti ka ba ki yai ha ka jikim ka jongi. Tip ka ba jupun ka mas phang strik April ni on April Fool's Day. April tip na mar yela di tip ka ka bule. Ula persang di bisnes ba sispa santli bisnes refel stang gowe rumlong hadu sispa tam kita ki jingthu ki gol ki bule la stang lut ki bisnes refel si fel mar don ka gol ka batikna ba kanroi ka taka seng la ni bisnes ki jong pat ma khadu aman wat na ka lo ni dang tap ta at news na me pada bawat lok rumah perkat uyo nak beri pulang dari posnan. Tiada syok kunur ba afinya usnam dari posnan. Lahapan long kun ksir kungan. Tegatar ino nomor melawan ya sotu jimur. Marta nomor untip ega gol ke jingim ke